hata fi sngo tar khong ga ji im ga jong fi kata ga ji kali mo kwa ban kali fi ga sngi manga sngo bu na pring jo fi ga por fi dan ya ga ji sngo tar khong ha ga ji im ga jong fi sngo kum ba phin chu de kut na ga ji im tar khong ha ga man sim dan jing sup dan jing kaman dan jing like do chu sngo lang a chu sngo pi sa ga man sim ba pi sngo be ba ga jing im ga jong fi am ka wit hadu kata pi sngo tar khong hadu kata piangan le kum no na fila persang mele de kum ne de kum tai han re hadu menta kalong kum ju ba kanang mi kisngi i kum ba kanang jur nang jur kata ka jing tar khong kata ka jing so sat ta ka jing em ga jong fi na kwa ban kran ya fi ga ne ka ski na ka htien ga jong blai halor kata ka benta ba shwa ka tanga kwa ban ai khu blai shwe pi na mar pi de ki breu ki ba thrang eu trai maka sngongo ga ne ka wei ba pi thrang ba si sien ba pi thrang eu trai am ka dan ba ka juba na ka htien ga jong blai ba ga ne ka sngi na ai khu blai ya fi na mar fi thrang ka htien jong blai ba nga ngai ba ka htien ka jong blai kan long jigar khu fi ni ka sngi ba nam ta jong pi ru ki ba dan hang ni ba ki ba dan keleng ka prothei ki ba snap ni ka khu bor nga ai khu blai ya fi ha ka teng nu Jesus Christ unong pnem ba nga ngai pi ni odeng ka jigar khu ka ni ka sngi na kwa ban wan ra ga ni ka benta na ka htien ka jong blai na mar ba kala ja ga wi ka por bagi kun Israel ru kila sngoter khang hadu kata na mar ba kim dan bandi Balkai ka baki ki lale kilit ut be show Moses but show Aaron. Kilit ut, kilit nam. Pila ban shem ya kata na jingkan galong ba arpo ke thu ang ni kong tiki kun Israel. Kata upai lang baro kilawan poya kri klausin. Ho benai waneng kong utau pat ba ula shong sa akadesh nang taru kalayap ka Miriam badang tala tep yaka. Badam shim la don Yau tau pat lang, but kilay lum lang, banyale persya yu Moses, but yu Aaron. Kita kibri ru, kila keren snusi yu Moses, but kilay to, kila ong, banginaya yap no, men ba ki para jungi kila yap no ha kamat utray. Balay filay lamru, yau pat lang utray, siya kani kari klaw, ya ka bangini yap haka lem bat ki jingri jungi. Balay firu pilapan mi artet yangi nagari Egypt banyalam ngi siya ni kajaka kabas niyo kajaka kabak klem sembay kabak klem so dumbur klem so wan bat klem so pong ka bandi ru dan fi gini ki breu ki pelong yu Moses baju Aaron kum ka department PHE ki habaki don kam ya ka ka jaka bakin pai shu blay ki wat ban ya Moses but yu Aaron but kababal ka ni kida yang persya yung Moses ba di Aaron. Sngo kumba udi Moses ban ay sngo kumba udi Aaron ban ay yaki. Kidang mudur ba bodai maki kiban le ya kata. Syong ba Moses ba di Aaron uklam dom ni upai lang. Upai lang ke budan kampan bino Moses ban Aaron. Barkiyang ban yele persya ro yaki. Ani. Pagkababal kiya tu ingi ni. Bagi keren sengusi yang bani ka bayap sini seri klau la bah bayap si Egypt deh. Ki klat bagi lalat lut na kati jong ke Egypt ki laklat bagi lalat lut na kati ke jong uparo ki klat. Ki klat menta bagi long ki balai lut ki kenau man ke jinglong merau yang bani ka bayap hang ni bah ka bayap hang the po Egypt ki klat bagi de ki merau hang ta. Bagi kenau balai fi alam ngi sini kari bam dan ni Jaga banya yap dong ni, ki ong mengini yap mangi bagi jingri ki jongi. Ki keren bi jaga jing yap te, na semua piru ang ni kapor. Habagwan ke jing terkong ke jing ke jong fi pai si ki breu balik pan jing rap. Kum makini ki pan no Moses banu Aaron piru pan na ki breu, piatu khana ki breu do ki breu ki la thaj ban singap itu khana jong pi phun ro am ki breu kim tre shu ban pick up itu ka phun ke jong na mar piatu e ka ju iska ju bakilas ngomia ro ya kata. Kilas uthaj bre kata pia tho ega jo ka story bar kibreu am kidon laga jong ka limit sto am pide tho than kibreu ki jing jong fi am pi pan jing rap than ki marsan i number jong fi am ki la switch off ka phone ba kata ka dei ka jing long jong kibreu ban snap pinya tho ka jo iska jo ba de yang tang ni ki kren ro ka jo iska jo ki ong ba ngin nya yap no ngin nya yap ba ngin ya yap mangi ba ki jingri Piru pikiran na bunsin kabahaya nga bangan yap no balingan im markani ka jaka ka banganga don menta kani ka situation
Kenika jinglong ka bangang long menta mdani ai ta mdani ai ka basu terkhong ba ka ba wang adon tung the po Egypt ki ong ka ba ngi don the Egypt hang ni ka jaka di ka jaka basniu ki ong ka di ka jaka ka basniu pi ong bleng ngapoi ka ni ka jaka ka basniu pi ong balai ba ni ka jing ka ka ni balai ka sniu ka ni nga nge kwa ba no ngi fi ka ni ka sni Bagi ni jing sniu kam dai ke jaka ka basniu kani ka jing kam dai ka basniu wadong balai ba mdan simbai mdan so dembur ne mdan so wan ne mdan so pong wadong balai ba mdan ngakwa ba dong fi wadong kan mau ya kata ka berim na marhang te ka berim ka don kita gi so gi hinrei ka don ha ka jing long marau mencual se fi empat da it ba tra ka jing im fi ka biang na dong sedong kidan lut kita gi so kita ki ka biang jing im Rementa poi hake jaka ka ba aka beter khong barkai ka ba Moses bo aron kilale angne teu Moses bo aron kilale no na khmat utau pai lang shaka jingkhang ka tabernacle ga jinga seng bar kila habandam ru laki khmat te ka buram utrai kala pa hoki kai ba ki kilale Moses bo aron kila that man snap ya ka jing complain jong kini ki pai ba jong kata ke jingale persya jong kiru yaki kum ki shakri ke jong blai kira no yang tau pat ba barkai ba ki kilale bandrong syakata ka tabernacle ka jinga seng syakata ka jingkhang ka tabernacle ka jinga seng bat kila hab bandam ru laki khmat te ka buram utrai ka pa hoki kwa nong fi ne ka sngi filet ki pat ba ki that ban snap fi tara no inu pat ba ka jingkhmi lenti fi no pat ba na ki breu como Moses bo aron kila itu ki pai ba firu ki brio kai ga bo fide ban le bat rong shakata ka jingkhang ka tabernacle ka jingeseng ka babal ki thu ni hawa kila rong kata ka jingkhang jong kata ka tabernacle kata ka jingeseng kamut kiwan manya seng baru try kiwan manya fellowship baru try haga ta ka tabernacle bat kila demrit ya de kila pendam ya laki khmat ngak tien ke jong blai Pakai ka fidi ben le am hang ni ka por ka ben ta fi smot khong am igi brio nai pet igi brio rung syakata ka jaka ka ba kentang ba finya fellowship ba finya selok ba finya senglang ba do blai penrit el dia khmat jong blai bat la da pi shong ha ka jing dwai ba pi pule ka tien pi ot pi nam pi yam pi len ya ra khmat jong blai fi penrit el dia khmat jong blai nga kwa ban ong yu fi ka ne ka sngi Kaburam ke jong blai kan pau ba ya ke jing im ke jong fi. Kaburam ke jong blai te kan pau ha ke jing im ke jong fi. Bat pinyo ke kamba hang ne ba ke tin ke jong blai ke thu ti ka buram utrai kala pau ha ki. Kala pau ha Moses ba ho aran namar blai bi kidan ha ka ta ka fellowship kidan ha ka ta ka jing senglang bat u blai. Oh, kan mau ne ke por. Ba u jisuru lai lam. Yu Petros, yu Jacob, yu Yohanes, haulom jadi jing pen kelador, bau trai ulah kelador il di hang ta, bau la pernai do ta ki janju ki teng shan do kata-kata, Henry kini ki laingot ki sa kumju. Ki klem pernai, ki klem teng shan. Haga jing shisha makiru ki haban teng shan, mar ki dan hau tau ba teng shan. Kadau kolong ba ki klem ya fellowship ba trai. Kadau kolong ba ki shu mani ki buat utrai tang bagi sia buat bagi i sedang man bun ketien haga jaka bakin dam man mani upetros sedang bun ketien man trai ni thau lai tili yang trap ya me ya Moses bantai Elijah sedang man bun ketien man ban haga presence ka jong trai na kwa nong fi ka ne ka sngi wala mlong ku Petros nong Jacob Yohanes ha fidan ka presence jong blai penrit de penrit dam what you ang si jong dam Baka buram ke jong blai kan pau ke jing ke jong fi wat sedang men bun ketien men batai wat sedang men batai yau blai kalau kum taru am teng haba piakran bat no la dai tai ba piakran im aila te fi ban kran shbu la dai wan man share ye ke jing api bat fi sengap hadin ta fi kwa ban ai jing mut ne fi kwa ban duai ye tai brio im aila ya fi ban kran am fi thai no te fi ngia no ru Kata kadai kerukom bau blai lada piwan akmat jong ya thoi problem fi full stop abiang ai bau blai un kren pat ya fi ai bau blai un le kata kai wat jubun ketien tan ha fi shong akmat jong blai fi thoi jing e fi full stop abiang snap jar no but to tip bu try ulong blai be still and know that I am God but to tip ngalong blai
Fi dan presence jong blai pendam rit yal de ba ka presence jong blai kan pau fi machisha ka buram ka jong blai la pau Moses bo Aaron ba ke ki la le amang ni fi ni ba ka babel ki thu utrairu ulakran Moses ong to shem yo tau dingdo to lumlang yo tau pai lang hame ba du Aaron upara jong me to krenru hau tau mau siang hakmat jong ki teu na ai no ya ka ka jong u ba to pen mi no ru ma me haki ya ka no tau mau siang kum ta men ID hau tau pai lang ba hagi jingri jong ki de teu Moses la shem tau ding do hakmat utrai kumba ula hukum yo kai ba ka babel ka ohang ni ba Moses bu Aaron haba kila don na ka presence jong blai udah hukum ki ban le ya kata ka ba kim 4 ju le meno wong shem tau ding do ba le kren hau tau mau siang ba nau tau mau siang haba pikren kan mi ka kim 4 ju i kum kata meno udah lu mau siang uba ek talau let's say ka jing ek ka jong fi ka ek kum ni mau siang ne henry la fidan na ka problem ka ba kat kata ka jing ek la fidan ba ka presence ka jong blai utau mau siang uba ek kan no un pat ba pini i ba tau mau siang kan tu ka jing kerku ba ka bible ka yathu sha ngi hang ne ba Moses ho uklam kren utau mau siang namar ka jing bitar ka jong utau pat ba utiet utau mau siang arsin ba na utau mau siang kami ka ba deng ta ba ki pat ba haba ki yo eta ka ki klam let chu Moses ba ban ai kublai Moses ne ban ai kublai Aaron ka jing klam akor di bri kolong palak do kata ba mi tau kata ka no tau mau siang ki vot ki rush bi shatagi mare bi shatagi di ang ta ba brio ba marat ka ba no fi ka ni ka sngi ka ba menta I will long com Moses. I will long com Aaron. Findan na ka presence jong blai, but blai un penle fi ki ba kraw fi ba ju im no. Fini to mau siang ob fi kran na. Un kat arliang. Ka jing ka ju fi kan kat arliang. Manata ka jing kan mi ka jong jing kerku. Kan mi ka jing kerku. Fitep fi ya lamba ka jing ndai ba fiat shakari ka basneu ndai fiat shakata ka jaka ka basneu ndai fiat age preng jing ba fini i ka kamba ka jong blai ya ka ba blai un kat arliang ka jing ka jong fi ba lengba ka jing fini i pleng ya ka jing ku ka jong blai mara fi odi na ka jing ku onam long kon Israel pat ki ba shwedi klem da ai ku blai le ne klem da ai ngo yu trai ne mau siang de Jesus Christ ba ka ne ka ka ba mi nang neu de man sim ba khoi ka ba finyo utrai shisha ka ba dari dalam flashem shisha utrai na fio banya kren ba utrai na kwa ba nang fi na utrai kan mi ne ka kan mi ne ka ka jong man sem ba ko ya fio ban di ya ka ba fio ban ma finyo tengen ha pedeng jo ka ta jing tar khong ka jing ka jong fi man ta fi smo tar khong shisha na kwa ba nong fi shong ka presence ka jong blai sin ka kwa ban repeat shong ka presence jong blai ya seng ba do blai ya kran ba do blai ya slak ba do blai duai mani penrit dia ka buram ka jong blai kan pau ba nda ba ka buram ka jong blai ka pau ka jim ka jong fi ka bor ka wan ha fi ba fi yo ban ya kran shi sha ba do ni mo siang nu kwa ba nong fi do chris ka jim ka jong fi ya slak fi kran ba ni mo siang na mo siang kan mi be ka ta ka trai per kui fi ni ka ski man taf ni di no trai tara jisu ang nado tasman ka barem no iza sam san ka man kong kau jar ka bos liang to wan nga ong trai wan pule ni ka pon ni ka khat so bang so i ni ka thien ka jong blai Isaiah san pusan ni ka khat ka ban kong ka thien ka jong blai ka ong ni kau jar bos liang to wan shaki berutau bom jon sbai wan to thiet to bam wan kain to thiet ya ka wan bat ka dot klem sbai but klem dor nga kwa ban ong fi kane ka ka ba mi na Jesus Christ ka ba mi na ni mo siang it's free pila ban shuan man di ba ko magi kun Israel ki yo na tau mo siang pi de fin yo ka jing sok ka ne ka sni fin yo ka jing kemen ka jing ka jong fi fin yo ya ka ta ka jing tengen ha ka man sim ka jong fi wan ha ka ji sha hap thiet rem dan kam man thiet na mo trao le de siu dor ya kata haga ding pana ya ka finyo ka jing sok ra jisu ong jing sok jong ang ai fi jing sok jong ang i fi gum ka prthai ka ai nga ai mangai fi ngai try ka khui fi ka ni ka sngi try wong ka ta kan tien mo pulir no yones ka nong ba nyau ni ka khat ba lai pu nyau ong jisu
Te ta sengi ka bakhat do ka sengi ka bakraw jong ka jing khawai niam jisu la yeng bo la portau do ong la dau no ru so sliang ai ba unwan hanga ba undi ru jaro banget hanga kum ba ong ka jing tho kita ki wa ba em kin tuit no na ka do no chamu jaro ba so sliang wan changa ong jisu pis ko trkhang ka jing em wan ju trai pis ko trkhang Hang tak siap leti mentah, fi snow fi poya ka por bas neu ba giji em jang fi wan ju tra. Kanong Samaria ro ka sliang si shai ta ka Kala persang mandi na ta ka na ka pukri Jacob ni man la ka sngi wan mantong em kam yo jing tengen. Re onda ha ba Jisu shong ka ta ka pukri em. Wai ka ta ka ka ba shisha ka ba mi na yang ni ka brio. Yang ni ka brio ha pa kala ya sham si shai utrai. Kalau yo pediang ya kejing tengan si syah ka mensim jangka. Maka dia kata mo ngamtip kejing em kejong pi. Kalau kum no mentah dengan semut ho be flap persang bun ki kejing em. Si pila ban yo tengar kum ba yo kanika nong Samaria do sangot. Mereka do mentah kam dan jing tengan ka mensim jang pi. Fla em si kejing em ka kulmar. Rem don kata kejing tengan dan jing keman do mentah ro. Try em udan man ai fi ya kata ka jing sok ka jong udan man ai ta ka jing kman ka jong hapi ka ni ka singi inde dwai ni ka por ka mentah ka ing fi de ben le ka long wan ya kren kanong Samaria ka le kren wadu Jisu ai ba ma pi fi ni kren wadu blai Moses wadu Aaron ki le kren wadu blai ha kata ka jing seng ka tabernacle but ka buram ka jong blai ka pau ki ba ngai ka buram ka jong blai ka pau ha ka jing em ka jong fi ro fi seng wadu blai ya seng hak yang kesem ke jong fi wan menya seng rubat ni wan si support na wan menginyo menya seng bat pi nginya wa nginya ro nginya money utrai nginya slok na khtin ke jong blay nginya kren sapang ke jong trai ba fini si sha maga jingker khu kan to ya ke jim ke jong fi ngampan si we ru ba wan si sha shu Jisu ba un lai ter khong uno ba wan shu Jisu ju pha yu khti ba thli ne unum pha ro ka donot ka ba thli Kalau fi wan si syah trai un ai fi ya kata ka maka kata mesim ke jong fi am kan tengan si syah da ka blai ke jong mesim ko kan ini dua ni ka por ma ini dua trai nga dua ni ka por ka teng ke jama Jisu nga dua nga ka khu ni ki khon ke jama dan na jong fi kong fi ko slide kata fi sung ter khong ke jim ke jong fi phim nang yo thia da miet fi ko slide man la ga sngi Peter Kong si sha ha ka jinglong man sim ke jong fi Peter Kong wat ka jinglong do ke jong fi ha ka yo ka kot ke jong fi ka kamai ke ji ke jong fi Peter Kong ka do Peter Kong man sim phim nang ban yo thia phim nang ban yo dam phi su Peter Kong fi lang a ka ta man sim utrai khot e fi ka ne ka sngi she ka jing slok khang ke jing khang ke jong fi rung she ka kamera ya kren bo utrai penrit ka ne ka sngi dam yel de khamat jong trai ya seng utrai ai be findan kata ka jinga seng ka fellowship baru try findan kata ka jinga slok baru try pangadanget ka buram ka jong blai kan pau fi na do man ta ka sngi finyo diang i ka bor ba finyo diang ya ka jing pen slak na try ada ki jing ki si sha ko mneu mau siang reun kat arliang banang ta kan mi ka jing ker khu hallelujah ngadwai nga ker khu fi ne sngi la fi slok baru try bolong mau siang Jisu unkat ya ke jingker khu ke jing em ke jong fi ngadwai na do menta ka sngi finom ter khong sho ngat bo Jisu ukat yala ka jing em ke jong bo un the no api yo men sim ma khu ba si sha ka jing ka jong ka temple ka lakat ha bo la yap ma ka ba no ngi fi ke ne ka sngi utrai ukat ing ne ke jing em ke jong fi finyo diang ne ka jong ke jing em Pediang na Jisu kan ka sngi fin tengan kong na do mta ka sngi ba asngo dan preng je fi kwa ban commit suicide kwa ban yap no fiang khambai nga bangan yap nga kwa no sange shwa ba pin le kita sange pediang yu Jisu pediang yu tra yam ya slok bat pinyo ene jing tengan nga dua nga ka khu fi ba jing sok jong tra kan to ya fi kan ka sngi nga dua nga ka khu fi ka teng Jisu nong pem amen ba amen tra ka khu fi ma sawan jenis poternat ro man ngidan hang ne banyak keren bat pi ngidan ne banyak slap bat pi ngi sung thu badan sibon ba ki breu ha ga ne jela ga jongi ki batar khong badeng ta ngi kum ki shakri ki jong tra ngi long concern ya pi
ngidan ke jing smuk khia nam ta jong phi ta de heng tangi pelat khnang i ka por ga jongi ya ka bangin yo snow ya ke jing ke jong phi ngi de ki brio ki babon kam hun re na ka banta jong phi ki pelat khnang i ka por ga jongi na do ka sngi ba ara do sngi sa ja ngidan hang ne po ka portnet office sang ne hanong thamai ta ka prayer center jong ka portnet ngidan hang ne na do khwei ba ji shanai ngi ap khnang ye phi ngi ap man yo snow ye ka ga ba phi ya lang ba ga ji im ba jong phi ka jing ayu phi dan ngi dan ne ban snap ye phi se ki breu la that ban snap ye phi inde ngi kum shakri jong tra ngi ye phi ngi kwa ban yo snow ye ka ga ba phi ya lang ba ye ka bang yo ban dwai nam ta jong phi ye ka phi yo ye ta ka ga jong ban sem ba khoi ye ka bo trai pular ye phi ba chbun ba gi nam sem ki ba kodor ki la yo jisu Kiliyo jing pedem, kiliyo jing tengen, but next Saturday semua pi pat pi ni op dian. Sawan ngin yo ban ya kendo bat pi. Bat ngidon ke jeseng, hak segi balang ngidon ke jeseng healing service porsan baje. Ada pidang dei bas ngo samla pila ban wan ro ke jeseng samla hak segi sajanya ke porsan baje. Pada ke segi utrai ro pila ban ke porsan baje ngidon biang ke healing service. Laitli ke jeseng hak stio. Pila ban wan ngiyo man sham bat ping ngiyo man kran bat ping ngiyo man wai man mani utrai maka jing em jo fi kan kala try ngor khoi fi khobla shibor amen.